Ngi dap ka jingsngewnguh bad ka jingainguh ïa U Blei, kaba ngi i ka jingbha bad ka jingïeit, ka jingisynei jong U Blei ïa nga lem ïa phi. Ngi ïoh long kumne, phi long kumne da ka jingai ei jong U Blei. Ngin ai ka burom bad ka jingïaroh sha U Blei baroh. U Blei jong ngi long ba dei hok ban ïoh ka burom bad ka jingïaroh baroh. Nga ai khublei ïa phi, ïa uwei pa uwei baroh, ha ka kyrteng kaba thiang tam bad kaba im, kaba don bor ka jong U Trai jong ngi ba u long U Jisu Khrist. Kane ka step, U Blei long babha, u pynïakynduh ïa ngi bad kane ka por ba ngi ïoh ban ïakren bad U Trai, ba ngin ïoh ruh kumjuh kata ka jingïashem bathiang bad U Blei. Te kane ka por nga kyntu ïa phi baroh, ki para bangeit ba ïeit, kiba ïeit ïa U Blei, ki khun ki jong U Blei. Lada phi kloi, shim bynta lang bad nga kane ka step ban ïa pyndem lang, ban ïa buh lang ha ka jingïaduwai lang. Ka don kawei ka mat jingduwai kaba ngin duwai. Kata ka mat jingduwai ba ngin duwai kane ka por jong kane ka step, ngin duwai na ka bynta jong kane ka jaitbynriew. Balei ngi donkam ban duwai na bynta jong kane ka jaitbynriew? Kaba ngi ïohsngew da ki shkor jong ngi bad ïa kaba ngi i da ki khmat jong ngi. Ka jylla Meghalaya jong ngi ka dei ka jylla Khristan. Hynrei ka jingïohsngew jong ngi ka long ba ka pynpang ïa ka mynsiem jong ngi. Ngi sngew ha ka dohnud jong ngi ka pang kaba ngi i para Khristan ruh ïa kdew kti. Kane ka long kaba ka pynlong ïa nga ha kane ka por ban ïawer ïa phi, ban ïa duwai na bynta jong kane ka jaitbynriew jong ngi. Bad ngin ïa duwai ruh na ka bynta jong kane kaba ngin jied ïa kita ki nongmihkhmat. Bad nga kyntu ïa phi kumno ban jied ïa kita ki nongmihkhmat. Sngap ïa ka jingïalam ka jong U Blei, ïano phin jied. Bad kynmaw ban duwai ruh ba ngin ïoh kita ki nongmihkhmat kiba sheptieng ïa U Blei, kiba don ka dohnud kaba sheptieng ïa U Blei. Lane ba ngin ïoh kita ki nongmihkhmat ki long kiba tip ïa ka mon jong U Blei, bad kin long kita kiba leh ïa ka mon jong U Blei. Ba ngin ïoh kita ki nongmihkhmat kiba tip ïa ki briew bad kiba tip ïa U Blei. Ngin duwai, ngin pan na U Blei. Bad hashwa ba ngin leit lang pyndem lang ha jingduwai lang na bynta jong kine ki mat, to sngap ïa ka ktien jong U Blei ka ong kumne, ba ngin ïa puson lang. Kata ka dei na ka kitab Syiem kaba nyngkong, 18 lynnong, dkhot kaba 37. Ktien ki ong kumne: Sngew ïa nga, A Trai, to sngew ïa nga, ba une u paidbah un ïoh tip ba me U Trai me long U Blei, bad ba me la pynphai pat ïa ka dohnud jong ki. U briew jong U Blei, u nongïathuhlypa Elijah, u phai sha U Trai, u duwai, u ïasaid ha khmat jong U Blei ba U Blei un pynpaw ki kam kiba khraw, ba kine ki paidbah babun baroh kin ïoh tip ïa U Trai uba U Blei uba im, U Trai ba don bor, U Blei u Abraham, U Blei Isak, U Blei Israel, U Blei Jehovah. Haduh kine ki sngi kiba mynta, ngi kum ki khun ba ïeit jong U Blei, kum ki khun kiba siewspah jong U Blei, kum ki bangeit ki jong U Blei, ngin duwai kane ka step. Ngi ngeit lada ngi leit lang kum ki bangeit, lada ngi leit lang da kawei ka dohnud ha khmat jong U Blei, U Blei ïohsngew ïa ngi, U Blei u shahshkor ïa ngi. Namar ki khmat jong U Blei ki tyngshaiñ ïa ngi. Ki shkor jong U Blei, ki shkor jong U Blei kiba ïohsngew ïa nga ïa phi, ki khun ba ïeit ki jong U Blei. Haba ngi leit lang da kawei ka dohnud, da kawei ka mynsiem, da kawei ka jingmut ha khmat jong U Blei kum ki bangeit, ngi ngeit ba U Blei un pynpaw ki kam ba ha kane ka jaitbynriew jong ngi. Un pyni i kam iba khraw. Bad ngin duwai ba U Trai un pynphai ka dohnud jong ki sha U Blei. Ngin ïa duwai namar kine ki sngi mynta kaba ngi i ka dohnud ki briew kaba shlei, kaba dap tang kata ka jingïakdew kti. Hynrei ngi sngew ei bad ngi sngew pang ka mynsiem haba ngi i kum kata. Ngim shah namar ka mon jong U Blei, namar ka jingthmu ka jong U Blei, um shah kawei ka mynsiem kan sakma, um shah kawei ka mynsiem kan jot noh. Ngi i ka dohnud ki briew kine ki sngi ka long kaba eh haduh katta katta. Ka dohnud ki briew kine ki sngi mynta long ba kim sngew bang shuh ïa kiei kiei kiba kynja Blei, kiba kynja mynsiem. Bad kim sngewthuh ba kane ka pyrthei ka la riam ïa ki. Kim sngewthuh shuh ba ki la shah riam. Te long ba ngin ïa duwai ba U Trai un pynphai ïa kine ki briew ba kin shem ka jingkylla bamut, ba kin long kita ki briew kiba sheptieng ïa U Blei. Te to ïashim bynta lang bad nga ha kane ka por baroh. Ngin ïa pyndem lang, ngin ïa buh lang ka jingduwai lang na bynta jong ka jaitbynriew. Ngin ïa duwai ha kane ka por. A Blei jong nga Jisu ba ïeit, nga wan ban dem, A Blei, ki kjat kiba khuid kiba kyntang ki jong me ko Trai. Blei, shim kine ki khohsiew jong nga Trai. Pdiang ïa nga Blei, nga long kumne kaba nga long ko Trai Jisu ba ïeit. Trai Jisu, nga duwai ko Pa na bynta jong kane ka jaitbynriew ko Jisu ba ïeit. Trai, men sngewbha lem Blei jong nga. Ko Trai Jisu, isynei lem, sngewsynei lem, A Blei, na bynta jong kane ka jaitbynriew ko Trai Jisu. A Trai Jisu Blei, nga duwai ko Pa. Blei jong nga, O Jisu ba ïeit, plie noh ka jingmut jingpyrkhat jong ki ba kin ïoh kata ka jingsngewthuh kaba dei biang, ban i sngewthuh shaphang ka mon jong me, ba kin sngewthuh ïa me, A Blei jong nga. Plie ki khmat jong ki khmat kiba kynja mynsiem, ba kin tip, A Blei. A Trai, kin ïohi, A Blei, me long ba khraw, me long Blei ba don bor, me long Blei ba halor baroh. Buh Trai ka dohnud jong ki, ka dohnud kaba sheptieng ïa me, A Blei jong nga. Buh Trai ka dohnud jong ki, A Blei, kata ka dohnud kaba sheptieng ïa me Jisu ba ïeit. Trai Jisu Blei, ktah, A Blei, ïa ka dohnud kaba eh maw ko Jisu ba ïeit. Pynkynduh ïa ki, A Blei, ki nang ban shem ko Trai ïa ka jingkylla bamut ko Pa ba ïeit. Ko Trai Jisu Blei, nga duwai, to pynim ïa kane ka jaitbynriew Jisu. Ïarap Blei Kynrad ko Pa ba ïeit. Ko Trai, ngi nang ban jied, A Blei ko Pa. Ko Trai Jisu ba ïeit, ïa kita ki nongmihkhmat ko Pa. Pynïoh ha ngi, A Blei, kita ki nongmihkhmat ko Trai. A Blei, kita men buh ha ka dohnud jong ki kata ka dohnud kaba sheptieng ïa me, bad kin long kita ki briew kiba tip ïa ka mon jong me. Ba kin long kita ki briew kiba leh ïa ka mon jong me. Ba kin long kita ki briew kiba ïeit ïa me. Ba kin long kita ki briew ko Trai, ki briew ko Jisu, kiba tip ïa ki briew bad kiba tip ïa me U Blei kumjuh. Trai Jisu ba ïeit jong nga, ïa ka men ym ïeh khun swet ïa kane ka jaitbynriew Trai. Wat ïeh khun swet, A Blei, ïa kane ka jaitbynriew. Kner la ki thapniang Blei ka jong me ban kdup, A Blei, kane ka jaitbynriew ko Trai Jisu. Blei, men pynshaiñ ïa ki khmat Blei ka jong me ko Trai. A Blei jong nga, ki shkor jong me ki ïohsngew. Ki khmat jong me men pynshaiñ ko Jisu. Men rah da ka kti Blei ka jong me ko Trai. Men leh isynei lem ko Pa ïa kane ka jaitbynriew. Mem shah kawei ka mynsiem kan jot kan sakma. Me kwah ïa baroh ki mynsiem kiba kordor kin phai sha me. Me kwah baroh ki mynsiem kiba kordor kin lait im ko Trai. Jisu, ngi aiti ïa me jong kane ka por ba kyntang. Ngi duwai, A Blei, ngi pan na me Kynrad kine baroh. Kyrteng Jisu ha la kyrtar u dei. Amen. Amen. Ngeit U Blei u ïohsngew ïa ngi. Ngeit U Blei u shahshkor ïa ngi. Ngeit U Blei u leh ki kam ba. Te nga kyntu ïa phi, sngewbha ban ïa share lem ïa kane ka video sha ki para bangeit lane sha ki paralok jong phi, kaba phi ithuh ithaw. To U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi baroh. na bynta ka burom jong u. Amen.